Yero itrai ko ki parolog ba i jero itrai ka mata singi ka singi balang kami yo ban le YouTube namar ba kidan ka to ni gidaw are nga handre ka dan pat ka wei ka lan kata kan ni ka de lamba kan ni ka voice message ngan yo ngan yo ban duai ban check repi kan ni ka step kan ni ka singi kan ni ka por ban nga duai ba blem da kurku shi shai pi wei pat pin ma ka jing kurku pin ma ki kamba ha ka jing em ka jong pi ha ba pishan ya itrai aba puli nga tin ka jong utrai utrai ai nga kadur kabide ber kini ki rew start aba kilai banya kendu yo kulung jisu katkum ka jing itu kana aba kilai banya kendu yo kulung jisu kira la ki jing ai sngoba anda kila apa ta jaka kilai ban ai sngoba hadin nang ta anda kila mi no nang ta kimsim lek phai pat na ka jo kalenti de namar ba wangel jong trai Ukraine ki ba umdesho mani phai na ka jo kalenti tega abang puli nga pusan ni kani kawan ga jingshai bang ade ban ya samat fi kindian si minit ar minit kata kalong ba ha ke ka jingem ga jangi kano ka benta jong ka jingem ga jangi kam kanu mentoy bangin ya chaprang ladangi shimsa ke ka barim ka jingem jangi ban ngi kwa ban ya ban nginum seiso ban nginum job da lele ladangi kwa ban ya chaprang ringkat ber ki jinglong ki barim ringkat ber ki jingle ki barim ringkat ber ki jingmut ki barim ngi perkat sa ngi bat sa ngim tre shuban pelan ngi kwa ban ya pat chaprang habang ngi kwa ban ya chaprang habang ngi la ya habang ngi shim ga senjam ban ya chaprang kawan man ka jinge kawan ka jingele kawan ka jing tunju kawan ka jing do jingkerman kawan ka jing thai kawan ka jing nya kawan wat ban sangeno ban ngej atau blai ban sangeno aki ki ba ublai udan ki jingkular ban kurku yangi ban ktah yangi ngidon kam siya ban pai ngidon kam ban eno ka bam deisho bandan ka jingem ka jungi kala bandai kano ka benta dan apa tanji pidu ya lau kurim pidu ya lau kurim dai namar ba ka jinglong ka jongki hi ka jingle ka jongki hi ki penlong bakin du ipi ki penlong ba ki penlong ba bakin mat ya ka jinge da ka ba ki du ipi bar ki don ki kun ki jong pi ki ya sakma la ka jong ka pertai ki ya sakma la jong ka lenti ki sngo ki ba ki jet ki ba ki le ki ba ki ui ka ba dail sudah handrai and ka ba kut par bunsen ka dai ka ba sngosi Pinle akum no akum kini ki khap ko kimi ki pa ko ki kurim shikurim pinle akum no kini ki khap pi dei banchu ai lat be ya ka kti ka jong utrai ba kan long ka jingim ka jpi eno deb pen eno mat ya deb ka kentin ka ba khame ka long mat ya deb chatu dei na mar ha ka kti ka jonga ka jong pi kam don ka bor bangin le ei dei tang ka kti ka jong utrai ka bala ban pen kala ka bala ban pen wan pai ka bala ban Snadur biang sesisian. Kakhan reka kamram ko jingi kadai bangin chupel light bag ngin ino. Rengkat baka jing duai, rengkat baka jing shania teli hau turai, rengkat baka jing kermen hau turai. Ngide banchu kongo bag ka ketien ka jong turai. Nama ka ketien ka jong belai ko ong ba. Kita ki ba wat yo turai kin syam yo turai. Kita ki ba wat yo turai kin syam yo turai. Ngin syam kumno de habangi wat yo turai kin. Te kumno pin pun bor. Kumno pin pun bor ki kon, kumno pin pun bor ye ya kayeng kasam kuno pimpin bor yo kurim ko kurim la jang pinum la dalele la da ka download ka jangki kam don ka download ka batrang ka basliang ka banwad yo blay ka badan kam ngai pi ka dai bangin chu ngap chupe bangin ra eki ka jing duai namar ba ka dai tanga ki kti ka jang utrai ka bala ban snadur ban keladur bala ban pen bhalut ki la da pi ngai pi shani atli utrai pini ki kamba ane ka por ngan nyalami pi borok ka jing duai ko pa jingi bah beneng ha kertang jisu ngadwai kan kapor trying ai ngu yeme ko jisu kadan ha ka jing im ka jingi ko pa ke ko try ka barim ka bat sa ka jing im jingi ka barim ka bat sa ka jinglong jingi ko try tenteng ko try jisu ngila kot ngila khyak ngila khlan ringi ken mau sa pa ka jing pang ikan mau sa ka jing shitam ko try ngi yalap khana tang ya ka jing e ka jing shitam ka bala do ka bala ja no ha try ha bangi yalap khana ko jisu ba manu yo lan banwan lampat sa sisian ka jing pang
akamet ke jing mu perkat ke jing ko try jisu hikai yang iko pa bangin nang ban eno ko try bangin yahat pada ka lenti jong ka jing kermen ke lenti jong ka jing shisha ke lenti jong ka jing ba ke lenti ka badai ban jan ban wani ka kmat ke jame ko pa try jisu men hikai yang iko pa try jisu ki don ko try ka long yang ka long sam ko pa kidana pren ka jinge kidana pren ka thma ko pa han ka thma kam dei ka jong ki kiele da ki snam ka thma ko pa da ki banai kita yo de kisnam ki ele katma kim shimma di ka jing job ko pa namar ki ai kan ke sngi bakin snotho ko trai katma ka ke ba ki ele kam dei katma ka ba munto ye ki hande kan dei ka jing job kan dei ye ki lamba ki shania ame lada ki shania ki thrang ki slyang ye me ko pa ngaduai men da kta men da kurkui wei bi wei ko jisu ki bi osngo ye kan ka jing duai ko trai ngaduai ko pa men kta men kurkui ki men shinadur me ki men pen kelai ki ko trai kin jan semakin eno iki ke barim shadien ko pa bakin ya sya prang ko pa compare kumno ngilong compare ngiduna hangno compare ngilong ki batolot ka no hare habang iwan syame ko try me de blay o badap da ka jing e ke jing snai ban me kloy ban shnadur ka jing em ka jing ko pa ngai ngo ye me ko jisu ngapan krang kan ti me ko try ane ka por ngan syakri ki bashitam bukti da ka jinget kano ka benta pi la ban bu ka ti ka jampi bu ka ti da ka jinget kertengu jisu ngapan banai ka jingpin khia kumni hi ka jingpin khia kanwan nama ka ti ka jong try kan da jinjam snam ka jong try la pen khia ka ti jong try ka bu kun ma ki de khot met ki jongi ka ti jong try ka ong ba sa shi sinen pen khia yangi ya kertengu jisu pudiang kumne ka jingpin khia pudiang kumne ka jingpin khia pudiang kumne ka jingpin khia kumne ka jingpin khia kan ka jing tersan juga ketika diang brokawai kumne ka jingpin khia kalawan kan ka terpeng ka bakunjut ka bakterha kertengu jisu ngapen bana ka jingpin khia kumne pudiang kumne kan ka por ka jingpin khia kertengu jisu lada pinget chisha ya ka kertengu tra jisu lada pinget chisha pinyo i ki kamba don pen jipi pila koi pila khia andre piken mau pet tangi ka jing sitom ka bala rim ka bala ja ka sedang man wan biang sedang man keta biang namar ba pipen krau ya ka jing sitom bani ka ba pipen krau tra kan ka por kertengu jisu sachi sen nga syakri pi kertengu jisu long belai lo ni ka por long belai lo ni ka por bar pen krau na do kan ka sngi pen krau ka jing krau ka jang utrai bar ya thu khana ka jing le bha ka jang utrai pediang ka jing pen kya ni ka por trai nga ai ngo ngas ngongo e me ko trai kertengu jisu ngi duangi pan amen but amen au ka ba pin share kat bala ikane kane ka jing duai share ikane ublen kurkui pi undoran ka pi wei but pila ban phone ni number ke bangan sa ai lang hapo ublen da kurku shi shai pi wei kertengu jisu amen